Crime, Plots and Properties, WhatsApp channel, nakabanta ka junior diatit, yaki jaka ki yin, ki nongram yin, ki commercial space ba giway. Hakane ka WhatsApp channel, ki dun advertisement, terwadi yaki yin, ki jaka, tanglang ba ka WhatsApp jangpi. Follow yakane ka WhatsApp channel menta, tan link ko dun ha description. Haka shipeu trik bunai September arajar aposan jingialehkai football kabala pelong haka shnong lamar siang kabala tip kum ke second division arajar aposan kabala penyai daga SBSA kala jingialehkai lai tylli ki jingialehkai haka por khatwei biji men step ke shnong thame SC kala ikon persha ya ka tong seng United ka jingialehkai kalong kaba iakhaid bha bat kaba itanat bha ki player ki lai khun do yap ban pen job yala ka chong ka tim ha ka kala step ka tong seng kala yo ya kalat ban thep ya ka kol ka banang kong bat ka ne ka kol kala ne ha do bakot jong ka kala step pat hadin balas dang ya ka kala met ka shnong thame SC kala khun klam ailat ya ki nong ilehkai ka tong seng United bat langba ka kabuk siar ka babyang ka shnong thame SC kala yo ban pen pha shikol ban pen iakhaid ya ka ne ka jingialehkai iway la iway ya ka shikol ban pan iakhaid ya ka ne ka jingialehkai la yo ban thep da usamla 1 ki bare ubapong ya ka jersey number henreu ka jingialehkai ka ba arpat la pelong ha ka por khat ar beje shiteng sngi habdeng ka jai United persha ya ka lelat ka jingialehkai ka long ka ba itanat bha haba baroh artli ki tim ki khlem yo ban thep kol bat ka jingi khun ka lakot da ka jingialehkai ka jingialehkai ka ba lai ka ba long ro ka jingialehkai ka ba khado ha ka ne ka sngi la panilehkai ha ka por ar beje janmet habdeng ka lom serngan SC persha e ka mula sngi bi kala shukot khlem don ba yo ban thep kol bat la pan kut ya ka ne ka sngi da ka jingialehkai ha baroh lai tali ki jingialehkai ki ba yasam ya ki joki point